MYNSIEM jonga tunang yai daga BOR, tunang yai daga BOR, ka Deborah ka pensyur dalade yalade bandang yai daga BOR. Kani ka kentin ni haban ngam jiluika na marga dega Bible study haban ngam jiluika. Na draw haba pipet ya gani ga Bible baga Deborah ong MYNSIEM jonga tunang yai daga BOR. Kabamut ka Deborah ka siyo to kadang donkam shu ya ka BOR. Kikon Israel katau gani ka Jowai ban pentip si kikon Israel ba kim day ban siyo shngai haga jingjob yang tma si Syria na margi dang don Shibun kitma kiba haban ni kendo ne raw haban nang yai daga BOR haban yai daga BOR ne raw ka tau gani ka Jowai na kwa ban o ye pi gani ka BOR kalong kumju ne ka Bynta jongi wasyo no MYNSIEM yala de na madon ki kular ki jong utrai hagaktin ki jong nedraw pidei ban perslur del di kumbalong ko Deborah kong MYNSIEM jonga tunang yai daga BOR pikin mau ni bahaga kitab Isya kalong ko basap ko dikot ko ba arpa kundai kong igini gentin kong igini uai BOR ha ki ba siol white but ha ki bam don BOR open roy ya ka BOR balai pim roy ya kata ngam kwa ipi ba pin perslur ya ka MYNSIEM jong pi daga jumut jong pi hanai perslur daga ketin ke jong blai sesi nganong biang perslur daga ketin ke jong blai kata kalau ko bedon kam puli pi ka tu ani ki khot Bible ki ban rabi pi ha ka BOR betul uai BOR ha ka besiol uai open shake BOR open roy ko BOR ha kita ke betul Nagata daw ka ni kapor. Pidei ban siyo to ye ka keting ke jong blai. Si sin bau blai ukular unle ye kata. Kitab jual lain nong ka khot ba shiphe ong ai ki ba tlot kin ong ngaklain. Amen. Lada pikwa ban yat de ka BOR ban shikri otrai. Pi hab ban krendel deal de. Ai ki ba tlot kin ong ngaklain. Ha ka por ka ba tlot ong ye ka ni ka ketin. Ong daga jingai. Kat ba pinang ong, kata pinang strong. Kat ba pinang ong, kata pinang strong. Ya roy try. Ong sini roy try. Ar korin nong ko bakat ar ko bakandai ko do ko sipel. O apso po ong igini kintin ha shwa yong jong to kon. O da kama ko jong blai ye ko jing tlot ko jong. Han re blai wong ka jingai e jong ka dabyang Yame. Oh, let it be pliang ye gani ka tinga jong try pin ya daga BOR ka jong ublay. Halor jong ka tin. Vat u abstop po ublay ublay jubab yo abstop po wong ka jingai e jonga ka dabyang yame. Ong ban nga ong yanga. Ong sesin ong yanga. Sumudur hang ni. Nga ong ublay Uang direct, ye ba so ke jingai jonga kada biang eme ba so ne betul le daklan tonam tone ha kam te hidon ongale ba so cho apiam ni ong ka jingai jong ble kada biang pim to yo BOR abi we pedeng to yo BOR to amen Ijo ile AP, uji sungwan dia udah ledi, rewan dia ketin. Kini ketin kau yang siapa itu, kau ong baik direct kau ong belai pi. Kejingai yang ada biang gay pi ni tidak, ya pi dega BOR, ham dega BOR. Ham ong kadang mi usnem ketip cang tip kakam. Tip ki, kat kau terang yang ketin yang belai, roy try. Yo JINGKYRKHU ipi. Dia biang kat tu. Dan sekejap toh. Sekejap. Okey, toh. Wanda senyau abstopo. Anda lu yo senyau kata kesur. Bong kejingai jonga kada biang yeme. Angga Bible u abstopo daga jingkemen. Daga bakemen nama kata
ngakam le tau burom hagi jing telot yang pile le kan teve he porusnya pi kamu telot le kemen han le suine han le kemen daga ba kemen ngan le tau burom hagi te jing telot yang de ba le wo blai siang tenadu upen pau yi ka bor gyongo hagi jing telot yang siapa bang hai dia? Himem kau serve siapa bang? Heaven mai por boleh masuk ke jemaah. Heaven ni por bengamat hai ke boleh ulah. He por siapa telur ha? Bintang pun kau mana ada? Ngasih ana KYRKHU mesti bukan nak sombong ha. Tonton phép hài biết kêu yo jingai wo kêu yo jingai pi hepor yo ne bao yo jingai biết không hepor otro pi ham give up be ready wo cái bor yo lai wo hit ke cái gì đó có subak ni hallelujah you know how sweet hepor otro Nè bà, ít đi bỏ qua cái đầu lại, yêu nhau thô mi, tôi to, để có bỏ ra mi, zero, tôi ml ông lại, yêu tiếp ni lệ, lệ như sầu lòng, ý gì, to lắm to nè, cái chuyện ấy chung cái tập tiếng như nào, anh kia biết được nhiều, bỏ được tôi là lại xây ra, to lắm to nè. Lihat terlalu lelai sampai tanggal dan ye kita lelai deh. Lelai deh. Saya tesu, hey tesu dan lelai spak ni, kata ngapor, spuk ni, wes spak, spak ni scam, spuk tu yo pipuk. Ya, pikwa ni spuk wes spak. Itu yo bido, hey baru terlalu pilih. Lai become you khat ngam soro la ga mu kala ke te no gi jige ha bar de mios de he program tra ale kun mi to gormen la yo he kam you la kam you ipa mi pangan yo ima cipta cile kaba bo jisu tonton dia dah orang ni po don em don ngi don boleh don kami Ibrahim ki benar ban ngai agak tinggi tu semua begini na bagum tang asio bah hagi jing tulan hagi jing le ben hagi jing gerdo hagi jing be ben hagi jing sipa na ga bentau kris na marhabang asio tulan hangta ngalong uba klain e ga jing tau tio blai oh hallelujah. Hai ni siang tobi. Wanda wani jingle benye pile. Don't know mesti mabi. Wanda cak kalam ben pile, ye wale piwo ba, ye percang piwo, ye be iko ba, do cak kalam ben. Hai ti portan sliau no mesti ma. Empor pendigim poi berkat bi, kiwo mudri kitego mesti menrai pendigi tigong. Iyo ma. Iyo ma, cewan itu. Hah? Ni tidak. Ong absopol. Ong nabagum tang ngasih bah hagi jing tulan, hagi jing le ben, hagi jing Jingshakri ben, hagi jing KYRKHU, hagi jing ben, hagi jing sipa na kabenta ukris. Ong bat ngadu sur bejam ong na kabenta ukris. Ong ngawan jing seng. Ngawan Bible study naga benta ukris how tipi wan pina benta ukris dan naga benta ukris le egotes katuna ida biang ba one not eating chak lembeng jing chak lebeng to siao su happy oh ni chak lembengnya the your step agawi keduk kuat
step. The yo ada itu kelam ginga kam tu. Yo, lada kentai kile. Ada yo step. Nangku. Bantu do katele. Kau siapa tu nado jo? Kaboru Chris. Bong chongo haga jing keyong pi. Ngagale kata buram haga jing telok jonga kenang ba Chris. Kenang ba kaboru Chris kan yo shong hanga. Amen. Ngale mana kamni kamoman neba oshong kaboru Chris. WM kam kita. Ten yulepan api kisnya kamu trot. Tak hepor trot. Angka babel. Ai betul pilong maklai. Ying joj kiulum. Amen. Ying joj kiulum. Hampe bo kiulum. Neba lada pe bo kiulum. Yo jingchabi. Lada pe bo kiulum. Kabor gyong Chris chongo haga jim gyong haga pe. Oh, you're right. Neng tau, kababel, kau ingin dikentin. Sekaria saulo nong dekat bendru. Sekaria saulo nong dekat bendru. Namar ke jingkren jongi ya gani kababel study, ke jingkai gede, halor jong ke Jowai jong ke Debora, kabang MYNSIEM tunang yai de kabor. Sekaria sal non kat bendru. Ketiga jong belai ke ong kumni. Sngap ha. Nangai pila lam. Dan apa yang jong pergi balam. Ketin ke jong try kalawan hanga. Kemun ha usekaria noi tolpa. Sngap ha. Igini kentin. Kane kadai ketin utrai nagabenta useru babel. Useru babel. Pitip piko abanti wa ini useru babel. Joti pio. Tipio ma seru babel. Joti pi babel sedih na jira kwa ngamilu. Seru babel to ubru ua ublai de sayu da kai o cari Babylon. Heparo cha pensakema gi kon Israel. Rimrau iki cha ri Babylon. Ta unuseru babel hagapor ke wa ublai e boru ya ki kon Israel yo penwan ba to ka jinge to lepa. Yo pendep kata yo e bori ki yo wan biang ki chel ke chnong ki. Yo tei biang yaga temple ke wadal pempra. Ublai sayu yo serebabel umanu win gilidar. Ko yalam yigi ki warok ki wada cari merau ki kon Israel. Cari Israel, cari Jerusalem. Nedi daw ka jinga thola pa yung sekaria yo serebabel kalangkum ni. Om daw pa yapam lemne daga bor. Amut daga bor bro. Hanrai daw MYNSIEM jonga. Oh haleluya. Ko MYNSIEM jonga tonang yat daga bor. Om daw pa yapam. Om daga bor jongi. Om daga bor bro. Hanrai daw MYNSIEM jonga. Such is it. Ngam kwa ya pi ba pinda berkat ya kata jingbon pai. Na mar gini ski gilong ki babun. Ki pet ya kata, ya be ya kata. Ai boy ublai Lada, ublai upen roy ya ka jingbon pai tang ba ka jing pen roy klemu MYNSIEM kana mentoy. Ka jing pen roy klemu MYNSIEM kana mentoy. Nega tadau, ublai om dah paya pam, om dah kejumbon kipai, degi pai pam kejing streng jongki henry, dah MYNSIEM jonga, hag absent
Yang ke present yang belai. There is no power. Nak kata dah ngaduai nadu ko donut ba. Haga Bible study ke bangi ayapi. Ba pinyosnya ba ya ke jingdon rengkat ke jong blai. Ngasih ong nang ni. Lada kelem ke jingdon rengkat ke jong blai. Nginam yo JINGKYRKHU. Dene. Nak kata dah ke jinglai jingiseng jong ingi pelut portane. Haga bom don rengkat lu blai. Hai pinyo bor. Ngomong go babaka bilay ban MYNSIEM ban rap dia ke balang ban rap dia ke Jingshakri ai go yo blay kata ka longo donkam ngalai kata tangba ngangat dua ngong ka jingdon rengkat jongi ro ha ka to go jingseng ka ba what ka pres ka bangidon hang to ro ha bang yo lat ban ruai tongin ruai na do ko donor bagi wegin yo sio ye ka jingwan here jong blay nga shei wa nga jingseng ro nga ruai na do ko donor bagi bejen ki feel you present ke jong try. Amen. Never now on the Bible on God. What you ka bor jong. But what you ka dur kma jong. Never now let the people ban kiwlom. Pinom shem you ka present ke jong try. Pinom shem you ka jingdon rekat jong play. Let the pim shem you ka jingdon rekat jong play. There is no power in your life. Don't bor haga jim ga jompi. Let the lie jing say be kan lie le. Sin not. Haga jisnem kanuski lispa and ruasa sin not. Multiply the pi. Okay. Neji daw ong iping ni po. Em kami. Okiu sejong jong ulong. Ang sisinong yaro you try. Ang yaro you try. Paybar nga episos lailo non kot ko bakan ru. Paybar nga. Episos lailo non kot bakan no. Kot bakan ru. Tapi oh. Ka Bible ko ang ginikintin. Sngap ha? Baun ai happy. Kat kum ke jingkenrai spa ka buram jo. Baun pen klanya pi. Bat ka BOR daw MYNSIEM jo. How brew ba syapo. Ong how brew ba syapo. Ong say sinong how brew ba syapo. Ong sana yong he. Ong sana pi le. Ong how brew ba syapo. Ju yo pi ju ong gi. Iwan sedang juain na po you. Tahu tak? Ngayo gini ski Kristano kaman lagi. Ada mayok gina ada. Wo ye ni. Terduai termilut ke jingduwai. Apa duai presdan dan le. Hai sab wo duai black Amerika ceruin ada sedang yang ke Jingshakri KYRKHU bagawan upendap itu kam tel de biang lawan jisken. Dat wo duai dalut ki Amerika dalut ki ha. Dalut ki yang no, dalut ki goti, dalut ki bat kumta ter. Dalut kada. Buki wa aple msiao yo JINGKYRKHU. Ni baile, otok hawa pau. Hapau. Sepok kap sarum jo dua, mat jo dua sepok. Jer kat orang pi tu. Poh ini dat dewa man pasok ada. Tok. Tes ubes do. Kiki sedang siang ni po. Haga jinglong MYNSIEM yang ni kan ni Bible kram haga ci ong kum ni singapa un I happy. Kat ba kum ke jingken rai spa ka buram jauh. Ba un pen klanya pi bat ka BOR daw MYNSIEM. MYNSIEM jauh ha ubriu ubah syapo. Ha ubriu bersyapo. Ha ubriu bersyapo. Entong ni sejero. Belas sedang cuang nong, haus sedang nong, wo ibor ipinong, entok cuang ni cedrong. MG ukwa ini cedrong cuang. Mentuna yo urwai de. Yo lam jirwai na, yo kriya na de. Is tang wahayung juk pendem. Teu si ba. Na cepok cuang ini.
ini, wana siap cepat turun. Bahabi, kata tak omah. Ni tidak, kami dur cuan ini, ilah cuan belak unar cepat. Wana miat ni ini le, umi le miat, iu pai le miat. Tonton tepen miat kentai, tepen miat cenderung. Ham juk biak pon wari cenderung macam ni. Klaim dapat ini cepat. Haleluya. Jadi dah ham juk pek boku cenderung lom, pek yit bo blai, ke yit kami tak berketin jom blai. Hai te tak wem kam. Amen. Jadi dah angga Bible ai boru. Penklanyu ye gabor MYNSIEM bakojong how bru bashapo how bru bashapo nagdaw ka jingkwa jonga ban hikay pi ye gani ka tinga jonglay haba kiu su jong jonglom kabaneng ko nga ndey ye gabani shabar jongi halay na shapo jongi boruang ay gadur babru yong jisu greso pa hangi hai hewan pago ledam yo swaw upan klaim BOR na cepat. Tahu tak? Dia tahu kam ye cepat cuai yang yo ko cuai mut ite ia ladi cuai. Ko cuai ia ladi upan be cuai ia ladi kate tak kon cepat yang hado wa shape ha ubru cepat yang dem te wana mi ne drong lom ile tmal de biang di klam ye ka tin yang blai klempen be cuai ia ladi BOR kan member not ban be cuai ia ladi tali klam kate tak ko kodor ni dah kam yang ai pin ne cepat cuai bat kate tak ujian ke tak wana pa si drong lom se lem tak ku si drong lom ublam jo pencet BOR yo to bru cepat yo ambal ngai ro trai to ne ta daw ke pos nga ba nga lap hang ne ba haba blai pen klaim BOR haba pen klaim ye BOR MYNSIEM ko jong u yo to bru ba cepat jongi nang ta ngin mi ban yai nang ta ngin mi ban yai kum keti ke jom ka ong hak kitab Isaya ka no basap ho ka dekat ka balat ho we ka ong kita ki ba ap kmi outrai kin her kum ki pukni kin yai kin am siol wai amen pin her kum ki pukni yo BOR pi wo lai ang bangai ro trai go MYNSIEM jonga to nang yat daga BOR kaman wo yo bori ledam ku chi jong lom lo blam kre pengklan yu ye te MYNSIEM ko yong o hapo yong i ba ho pengklan yu blai yo MYNSIEM ko hapo yong i yi blai haga BOR ong ba ngai ro trai inam siao tai inam siao lo show nagata daw ni don kam ye gani ga BOR haga jim ga jongi puli ba nga kitab samlai pe we ka ba arpasau dekat arpasau ong tolong klain ba tolong slur ke dok no jong pi ke bakermen ha utrai long klain ba long slur ka dok no jong pi ngangai scam ha ba ublai uyo ban pen klain yo bru ba sepo jongi haba blue yo ban pen klain ye ga BOR MYNSIEM ko ha bru ba sepo jongi nganong ye pi kani ga ktin ga bong tolong klain ba tolong slur ga do no jompi pi barok ke ba kermen how try kan de ne ga benta jompi pilong klain bai pilong slur bai ha ki por baro bat ga jingkermen ga jompi how try kanam do la noro ang ban ngong amen ang sisinong ye ro yo try naga daw kani ga ktin ga jong try ga long ga badun ka sngap ba kani ga po ha ga ban pen kut no ye kani ga jingkren ga jonga tugini pule kani ga pol ga sam ga ba atpa kun da ga kat ba katwe sam atpa kun da ga kat ga ba katwe ga ktin ga jong try ga ongkom ne u try u ai BOR hal gibriu u try KYRKHU gibriu daga jingsung u try u ai BOR ha gibriu ke kita gibriu kita gibriu ongi ong ban ngongi ye gene ktin you e BOR pi
try I bor hagi bru. Kapurejo ini. Utrain kurkui lagi bru Jaka. Toh, pecingau lo. Pungkun no. Jisiro di yok bor. Automatic wan ke jingsuk. Ke jingsuk bat ke bor blay. Ye lailang di cirup. Bon hagi bru gua ke jingsuk no blay. Kat umem jingsuk man disorder wat ke jingmu berkat yang ilek kulman. Man panik. When the do jingsuk itu ngatip ke jinglong mesin yang ilek em go haga jingma. Man normal deh ke jinglong mesin yang Wendo jingsuki. Ni je dau. Kebor wo ke jingsuk ye lai lang go. Tang wo yo ye ke ni to. De wo ku jrong lo. Tong ne. Ong ye pi ubarak ulai le tmau le mem jingsuk u de rem le pau. When mem jingsuk unong ulai mari udah mari. Kate tapi. When mem jingsuk unong Doman panik bah, man disorder bah, ni je dau. Ubru wa klem ngulung yok pedang iga jingsuk. Citom how to wo like at ul bet runti kat kam ke ting yong blai. Nek te dau ngak wong ye pega ni ke bor. Ublai KYRKHU de ke bor bat ublai KYRKHU ye bru de ke jingsuk. Ne bai le how e ublai ke te ke jingsuk nong yo skem ke tin when the lai le yo ye pengkre kam tik kat kam ke tin. Kate nang embori. Kate nang embori. Ni je dau kwa ong ipi ke bor. Ke ni ke tin uman go ne ke Bynta ke jingim ke yonga ke pi. Ye go ba ke Bible ong may the Lord give you strength to his people. May the Lord bless his people with peace. Oh. Ngai ngo yo play ne Bynta jong ta. Ngotip. Dei namar ba ni persyang ban kiulo. Ni klem yok pedang tangi ke bor. Hanrei hagai family ke jongi. Ni pedang cisndon bat ke jingsuk ke jong play. Ke bompo perkan. Ngamat dia kata. Namar hagajo ke por ngepedang ke bor. Hagajo ke por pedang ke jingsuk. Lada pikwa ya gani. Harus nam araja arbenru. What ben ban kiu sejong jongulo tungin jilang ke ni po tungin jilang nakot ke worship team pinwan sini sekolah nakot ke worship team kabur tang hame kabur tang hame kan longanga ka jingkerman kerman tang Kermenta hame kalau hanya jingai bayar slay hakapol ke Dienchynram berayangan lupa jelilkan dunia kan kau makan galong
Iaineh bayang say Hakapon gerteng Jombi Merayanga Melong gabor Melong gabor Gabor nang hami Gabor nang hami Galong Jingduwai Ki khôn ki Khublei Lyngdoh ka di ka kubor nga kwa yang abat ya pi pindon ya kata ka donut ka batrang ka donut ka basliang ban pediang ya ka BOR jong MYNSIEM khoi aga jing ka jong pi lamar bo om dong pa ya bom om da ka BOR bru om da ka jing star bru hanai da ka BOR jong MYNSIEM khoi nangaban na pingi di ban terang lamar da jing pediang ya ka ni ka BOR kalong ka sitom yang ya ka bagin ya lenti ban posh ka thong ki khon ki Khublei laki tmagi wan ban yale laki jingai ki wan hanrai habagi pediang ya ka BOR ngin yo ya ka jingjak ban pendon buram Khublei baka pertaikan yo tip pada Khublei wa pen shaipor ya ki kti jongi de Khublei ba ai ha ki kti jongi yo sisira Kano ka BOR yung jong ka jingdom ka wan ban yale ban long ka Lyngdoh Khublei nai ya ka ta ka BOR ha ka Jingshakri Khublei jongi in yo igai ka ba crown kano mo le play jong pi trang nga kwa ban kren ya ka kunun jingila baro away tongin trang tongin sliang na do ka donut ban pediang ya ka ka BOR watu Jingshakri haba wan arjas dem taman swashne pertai ban syayap halor ka de penaban pendem ya ka jingkhot ka Khublei unom la ledom pediang ya ka BOR ka jong MYNSIEM khoi nang dau ukiu si jong ulom tabor uniu lom jong ka jingpen kaladur letip hagini giski kalong kumbo barak ulakiu yung niu lom tabor kalong ro ujisu ujuni jisu ukiu yung jong niu lom ban habakiu sita si jong lom lepen kaladur ya ka jing ka jong ban nang to umi hagalendong ka bakat nyau ka dikot ka gospel jong Matias lebin pule ya ka dikot ka babot nang to sedang ban ya to lepa nang ka Bynta ka Jingshakri ka jong ha jong ka ding na kata ka ding jingkhot ka Khublei nganong ipi unomla ban ya de ka BOR ban pendem ya ka ding jingkhot ya ka ding jingai ka ba ha ban ni kendo hanai da ka BOR MYNSIEM ko Khublei ki kon ki Khublei ka ding ka BOR ngakwa ban ong ye po ngi don kam palan ban yo yang igere ko kiwi shalom walai pepi minot pi ban shahikai minot ban dem haji kujet ka don BOR ka jong tuai don ka quiet tan ban Khublei puli pi ka ting ka jong tuai tuai pi ruai ki jiro don ka jingiasyllok ka ba jen ban Khublei na BOR pi ya ka ba pin ya nanti ban ya de ka BOR ya ka ban pendep ya ka plan ka jong tuai ka jim ka jong pi ban kai ka bang akwa banong shwa bangin dua lang ngitip hatrai jong lom don ka wa kishan ban ka wa kishan latibika kum ka Jaka jong ka jing penyam namaru il sharo halom jong Karmel hadin ba
ublei le jubab ye ka jing du gnya ka jomu ye ki tu ki nongi thola pa jong ublei bal baro le ya lamiki haga wakishan bala penyap lut baro haga wakishan sisira bagi ke sipai jong sisira baro kil belong ginong shun jong ki khol Israel baro la penyap haga wakishan naga tada ho ka por ki ai ki jingmelin ki basniu jonga jopi ha shwa bangin kiu shi jong lo dei ban penyap haga wakishan ka wakishan kan rong lut baro kum tangi long khoi bang kiu shi jong lo ban duai ban don ka jingiasyylok ka bay jan ban oblay nang ta daw ka ni ka jan mit ngatip don ka no po don ka por jong ka jingdom ka ba wan ban kia ye ka jing ka jong pi ngam tip ha ka no ko rukom han rai ka la ban dei ka jing malin ka ba sniu ka ba pi le ha ka jing pi ku kwa ban yo jing palai han rai ka ni ka ban kia ye pi trang ban yo jing palai pi siao tho ka ni ka dei ka lengkor ka ba pen pi ban kiu shi jong lo man ta ka ski Khublei le ka kaba kan yap lut baro kan do lut baro oh ti kon ke jong trai hit yela de ke bor ke ka badon kam yang i ban le ha shwa ban kiu shi jong lom ta bor ke ka badon kam yang i ban le ha shwa ban kiu shi jong lom jong Khublei ban don ke jingiasyylok ka bai jen ban ki kon ke jong trai tongin ka la ka bomot la don ka no ko ba ka tma ha ka jing ka jong pi ka ba pim la ban ya le ka jing melen ka ba snu ka ba pim la ban job man ta ka skill Khublei ya le ya ka tma dei mo ban ya le tma Khublei ka kaba ha ka jing jong pi bale bin mai ti bale bin ka la ka bomot balong try ngadon kam ya be ngadon kam yo MYNSIEM khoi ka MYNSIEM jonga to NANGIAID hakabor ngakwa ban yai hakabor kumu kustan ngakwa ban kut ka jingim klem na pdiang ya ka bor na me ngatrang palat de yang aga ni khti fai na ye hane ngatrang palat ya ka bor do chome tongin duai ai di ka jing ka jom pe ka ma jom fai bread lut ka basiu baro Brendan Bar Basiu, Hakman ka jong try, Ban ma ba ka jong Khublei, Hot, gin ben kre, gin kampel por how to snap, ara jara benu, ban kill jong ulom, hoi, le ka ba de, le pot yang ada pi, ying joy pi, let you shalom kabon, ying joy pi, oh Jesus your boy me, try go on come on the job here. Kapan mama ka job e try. You don't give a tag on problem ja. Give me habat pen tek ka jing ka job e. Try mom e ka ka plan. Try mom e. Psycho try. When you put baro ka jing lo ka sni. Try ka jing strong. Ka try ka jing shifting. Try ka jing bandot baro. Try ka pop ke bari. Ka jing kwa bran baro. Try ki so like that. Ka jing siao niam. Ka jing siao baro. Kado kadang kecing bisri kecing anot baro kaba bisali kete oh try psycho try ben koi baro ben koi mereka lam lagi take a job ego try lam lagi take a job oh Jesus Beriang pi ka tin no try. Jisu ong ka jingai e jonga ka dap yang ya pi. Tongan kinkam kenti ya kata ka tin. Don na pleng jong pipi ong haga ni ka por. Nga ka betrot nga ka bam nang bam stan. Nga ka bam tip ro em. Han rai kin mau ka ni ka tin ka jong try. Ka jingai e ka dap yang ya pi. Mo kiu shalom. Khublei hikai pi kumlo bani le ma. Khublei nai pi ka bor ba pin yo I ka jingjop ha ka no ko program. Ko ba Khublei le set ne ka benda ka jingjop. Kanam long le nei. Ko ba Khublei yo I ka buro.
dan dia keberit ke berkerau. Hari Shibun kau ngo. Walai pekpok ia ladi dia kebong. Ngaga bomlong ke babi. Hari Khublei Shibun tenat ban pendon kam. Ia kita ke babi. Jong ke berteh. Ban pelek rang buk ho. Ia kita ke bestat jong ka. Nang tahu mengabar babi. Halor jong ka ni ke tin ke jong Khublei. Kaladai yang iban ong. Ai ke betulot kin ong ngaklai. Ndai ka jingklai bor jong. Hadai dengan bangga pensyet bor. Ia ladi. Hakamat jome. Haka present ke jome. Haka bawano. Tolong pi ke baklai. Bat ke baklai haka bor. Turai. Blen KYRKHU ke jing ke jong ajong pi. Blen KYRKHU lembaga ni ke bayok sngyo. Ia ke tinggi jong turai. Ngaduai kan scam. Haka doon lo jong pi. Ba pinampem. Ban kiulo. Malaga bor. Kitab Sam ka penkin mau ni. Namun banong ke kitab Chronicle ka penkin mau ni. Bagi dia ban wat you try. Wat di kabor. Wat di kamat jongu. Hala kasni. Hala kasni. Ni na ke kitab ti you try. Blame yo ego pulang. Blame yo ego pulang.